jingpule na ka kitab ujona galanong Blei kadkod iway hadu shipo. Sashisin utrai ulakren ha ujona. Dopen kre banlet Nineveh, Shagata kanongba bakrau but dopen bana haki ya kakubor bangla ai happy. Kumta ujona ulapan kre ban ulalet Nineveh, kumba utrai ulayathu hau. Kanineveh kalalong kanongba kabahe, badla shimpor laisni banyait lingba jongka. Ujona ulasdang banyait lingba kanongba, enda ulaya shisni kenti ulapen bana. Hapo saupo sni ya ka Nineveh en sa penjon. Kinong Nineveh kila ngeng hau Blei, kila yakod lang ba way ubriu uday bansha jingyen. Bad kipat baro nadu ubakrautam, hadu ubaretam, kiday ban pong da kijain berni, ban pen I ba kila kabamon. Haba usim ka Nineveh ulayo sngo shapang kata, ula yeng joint na ka khet jungu, ula lau ya ka barandi, ula pong ya ki jain berni, ban ula shong haut pay. Upha ka jingpentip ha kinong Nineveh, kane ka long ka hukum na usim, bat ki rangba hima jungu. Ombet manu banbam ya ki briu ki jindri bat ki langbrot baro lamana bakim day banbam ni bandi. Baro ki briu bat kimrat ki day ban pong da ki jain berni. Manlau briu uday ban duwai shisha hau Blei, bar way uday ban no ya ki lenti bomman, bad ya ki kamsniu ba ulale. Le se Blei un killa jingmon, le se un bitar shu, bad ngin yam. Blei ulayo I ayu kirale, ulayo I kumno kila no ya kilenti bamman. Kumta ulakilla jingmon, bad shem le shu, ya gata ka ka bashir ka ba ulakirmen banle. Ka ktien jong utrai. Kasam san puway kadkod iway hanu shipo hanu khatway but khatanriu hadu khatanyo. Tu isan yanga Blei katkum kajing jome, tu pendam ya kipap jonga da kajing spoon bakraw jome. Tu sait par ya kasang jonga, tu penkhuy yanga na kapap jonga. Tu thau hanga kadok nun kabukhuy, Blei but tubu hanga kaminsim kabat mai ban kabayay ne. Wat be no yanga nakmat jome, but wat weng no nanga ya kaminsim kajingkhuy jome. Daba memmon ya kajingknya, but ladanga terwa ya kajingknya thangru, men pedang satya. Kajingknya jonga kalong kaminsim kabasmosi, ya kadok nun kabasmosi, bat basmoren, Blei men kentan. Ka gospel kat kum Lukas bakhuy tlanong kabakhatway, kadkon pakhandai hadu lai poar. Kadba ki ba kidang yelum sodong ujisu, ulakren sa kumne, ani kajing sniu kiriu menta, kiapan kakam pala Henry ai haki laitang kakam pala ujona. Kumba ujona unong yithu rupa, ulalong kadak kashin yakipat Nineveh, kumta ru uphun ubriu, unlong kadak kashin yakipat menta. Haga akher kasni, kasim na shathi kan sayeng ban mudui, yaki riu menta. Kagalawan na jangay ba bansngap ya ki jinghikai basta jong Solomon, padhang ni don uway ngaong hapi, ubakam kraw ban ya Solomon. Ha ka akher kasni, kinong Nineveh kinsayeng ban penrem yupi, namar ba kila kabamon, tang shuyo sngo ya ka jingela ujona, Henry hangni don uway ngaong hapi, ubakam kraw ban ya ujona. Ka gospel jong utrai.